Hapor mi kanika CM4 guidebook de kinong hikai kila ong yangi ba kadan kam hoat tang ba ki ong ba omde ban chania teli talan hakatu namar ba kila bandan ru na ka kot de namar kata ngala pesang bet bangan puli na kot hi hapor bangan stang bangan puli ningkong na katu ka guidebook nga haka baningkong ngala dan ka jingkul mar hianga namar ba kikot ki bangi penan kam menta kila ya pher na ka ba kiwe ki batch pa menchwa ki penan kam te haka tu ka CM4 guidebook dan ki jingkeli ki ba dan haka kotlem haka kot thamai te kala pen altatian yang ka namar ba ki dan ki jingkeli ki ba kam dan haka book te ngala dan ka jingti ngala de ngam la shu bangan shania telitelan haka te ngala dan jingti ro te ngaya le be bangan puli bet na ka kot hi te hapor ba la poi kan he example te hapor ba ka din kong do ka english ngam sham la poi pat khat ba kin bun ki question ki ba ngat na ka CM4 ngala dangmet ba kin khamat tang khandiat ba siteng na ka te kan de na ka kot handai bun na ki bangat bet na ka CM4